ban poi sekini ke jaka pihak ban wan nang tina kasnong yu bacas mau kadiang tina mau kadiang pada ngi la wan no daga jeep namar ka surok kolong ko besniu tinggi kalong off road tinggi wan daga jeep bat ka surok kolong ko besniu ba kam tam ka porslap te ban poi sekini ke jaka pidan kamban inom lat diki kali standar niki kali ba pihak ban wan hidi badan ka 4 wheel te agak ni ka farm kabangin sa pen EP bat ngin sayok banyak keren di bacas nga kada kentu ki para samla ki jongi ba pin page mai kini ke video ba pinyo inspiration pinyo shibun ka ki ideas ba kumno ngin la ban yeng hala ki jong ki kejat kata ka de ka thong jong ni ke video ba ngin shan hala ki jong ki kejat ba ngin sengil ki kam la jong bat ngin long kenrat hala ka jong ka kam kumba ong bacas bat nga ko IP ba pin page kini ke video hadu ban dekut bat nga kenturu seisen ya ki lat department sorka ki baper kam tam ke animal husbandry dan ni even ke tourism ni kinu benta ki ba lese ki pet ki video ba pen pai kmat ki ka farm ni bachas but la dan kinu ki lat jingerap semua ban comment bangin la ban yarap i bachas ning ba ki wi pat ki lat ba in la ban penroi susu padin la ban ai kam susu ki kon samla jong kari berkejat benreu Kublai sibun porlok borok ki baju pet ke video sekejongi ipiang sebai pipat sekoi pat ke episode bat menta ke singi ngidan hang ni West Castles district pat ngidap de kejing sokeman bani yok bandrung agani ka farmhouse yang bachas agani ke jaka ka ba internet ba tinsui yaki jingri ki baper agani ke video bat menta ngidan markmat bat di bachas kublai sibun bachas bat la plat ka por bakro jompi bandang angkat bangi te agni kapor bachas subai thu ingi kendiat ka history jong pi ko ai la kha la he la san ai pi school but kajingat denti jong pi naduk bapor bidang ret kublai sibun ba pensai ba pila nga kanikala marka pudawan chinika chaka ka bang ju song ju sa la kha ba la he la san nga pono stoin te ngalai yo beno par ka snong punai but ngala sedang ini ka kam sen ka snong no song nadu kisnan ban ka covid aja apau apoi kunta ta adu minta ngala ya kini te bila bane thu kendiat hatu pilih school na mensua ne pi pendap ba kaduk ka kerdan dok jempule to mensha ha ngala nga pule hadu bangan deb ka degree nang tu ngala ya ke LLB ya hadin ngadat nang tu pat ngala poyo be na ya pila pendap ya ke LLB ngala pendap tambang akan apply lesson setenat ba long pila puli ki kedan ki bahek ba andre pi pelik jimut pat kini kamri jingri te ba sia se thu kendiat ke ba penlong ye pi ba mat pidan asor nong stan pi wan pat chini jaka ba kedong ni balong cloud ma ke ba penlong ye pi ba pinle kini ka kam kini gadi ka way niki na ka way pa mo ka ba kaya long ta ba ngaju ko tomat hinadu ki ba ngadang kena mangan yo pun kani ka jingim kijing im ki balong ha kisnong na tandong ba kamlong kenja te bangan im bat kini kijing ai nanda kawai pat ka kam phal yo kalong ba ngai i ba kitemen hendai mensua kini tang kinong kino jing ai gila pat ban ka shan school ban pa school ki khon nai bang apa ya kani ka juk bang ta pat ngim ton chu ngita ta ka daw ngakwa ban phai piang syaga jinglong umen barin hakpo ki ba mensua ma penteng kalong kum ni ba oi ni la puli ngila nang la stan nei ngidi ban skutu ba kata ka jingnang jing start jungi pat kam dei ban kut no mangin e ma posam nei bangin hai sikinam gendong bangin ra itu jing sai jungi hakinam gendong krang ba pi gembalong menta ba bun ki ut ba keduk kam kedu jam yo kam nei ka bun bolai kam jungi tham tam ba ngapet teng ki mi ki pa jungi no gendong kila pha puli ki khon kila na la start kim ka shu ban wan phai pat slai snong nei kan jinda khambai ki nda bakila nang la stan ki wan phai shalai snong ki ra ya tu ga jingnang ki start ju ki sen ganu ka kam kan jinda khamba asya bane ka ba ki temen jungi men ki im ma mentale ikna ki la nang la start ka jing kuli ki la ben long ka kham suk ye ki bat ni de ban su thu sai ba kum ki di ki jat kam ki long ba philom ukna thla ka jong ka kam ki long lai loi ba penum yo kiwi pat kikam kum kini ke jam ke ba ngiem kata ke ba ngi onga kin phai ga di integrated farming mo ke ba ngiep ata ni jingai ata di sibu no kadon ke khap ke ba
tiap ki jingri noi nak pat ngi layo jingmi teng usyo no slap upre gitu ki jingri noi ki jingri pat kami dan ta ka jingmi lom ka telun me bo sistem kam dei tang hai ki ayo oh strat wa kata te ya thu sebab chas ki jingri ke ba pidan but te shi thu sengi kendiat hatu ka ne ban ri kini jingri apa stang kong du mun swa ngadam tang sau tuli ki masih ki masih snong ne ki masih snong gede kita masih snong ngamdon pisah stengka ban phet na gede ki masih ba ime pam swa kiari te ki laftan du jai tengah sim no ngapen he nanang pen he mo tang sau tuli te hadin karena yai kisnam nang yo su ban pen he te mentang ladon masih kisnyang nanta kulai nanta kini kisim gitu nanta kis ya jet ngadon ki belang ro dai ki blang te kamot kini ki jingri dai ki dei bi ngela ban ki dei ki jingri snong bai long kim dei ki ba ki dei bi ki lokal bi ki jingri be po snong nang kendong be kembang im bi kum tu nang kendong di kumta te ka be dei bat kar komai bam pat ba chas ba ai bam ai be dei bu masih kalong ba hani jungi kadang keluit ke jaka ki pang ki dambun tang ke pot lang kendiat ngiju kit no do leu skum ku ba mo tingi ai atat kamlo te na ta ki blang pohu ke pang de ti habai de bat kisnyang pade babun nisna hi ke jingba nama ngimla mo bangin su kit te ladangi pelut palat ban kit kemud ka jingni kan duna no tingi ale ban su sna hi ke jingba na ke bangi ayat ni tunjing tung na ta ki tungi marat na tungi sna jingba mo kisnyang ni kisian le setenat kata kamut ba pim da thiet lagi niki nganom niki na yau kai kini jing ngi ale ban penduna ngi thiet hi kum kis nyang khon nang tangi don kam ban thiet ma gi don kam gi jing bam gi ba bun protein ma ba kim sha kin khlai ngi don kam gi ban thiet mu mala kum itu pe long da dei than ba hadu kata ti abe dei nga ifibo kini ki Turki te kini ki Turki kelong angnya hakasia sing iki kamduna hi ndeki em net batai kinet sifangi jingri abe dei berkini ha ki em bat sok phao ban rei gini noi ba long ba ni duna ki noi noi banong bandawai ka doli dawa ba hadu bang ngimla ban pendap ngimla ban pendap ma ki sup ban rei long ngimna don kam than ban thit ki jingbam na yon ma kini ki la ban im tang mang kini ki chua em ki bangi don lupa ki pa jingi kamut ka dok ka kalung ka bang ada ka bang hangi besai bam de banong ban kini kiwi ki do te dang la auto ki te ka jing he try unda la he pura ka no kilo in dan Turki la he pura ki neu nyu kilo la la he ba ma te kamut nanta kim ki kiwi ja jing ri kum ki rabet ki pi ki rabet ngi ri ka we ka long ba ngi su tenat ngi tenan te ndah ba ngi la ri kum tu na gi la bun ngi sa ja polite no shalom kum tu ngata ka de jing stunat ngi inde atang bangin ri ngi yo pisah teh noi bangi stunat ngi je ka ni ka kamba ni tenat ki kemen de gi jing ri ngi yo ban polite ki lum ki kum tu de bangi su set ku tum tu mo da ki la bun ni polite no urabet ulang roi ba dai yoi ba stat ba ban oi de sa sini ki abun ki abit cloud ba don lupa ke pergi ku apa la kum nu kin syong khak khle ke DVD bat ki senyang pat ba chas pi pipen breed ro pipen karo ne fisuri ben tu habe de berkisnyang ni hani ngim juda kamwana na seba like no tang senyang kepam mas senyang kepam ju bahaban sim ben na fam jong la jam ti hani ngi sa pen khai nang tat la khao nang tangi pen hai hi ban di do nang tangi dio ki nyang kun ji ki ba chi ki pat ngi ju ai bi tang ki nyang kun ki ba ngi ba ki mi ka kmi ka ba bha ti ki mo la dang ngi ai chi ki we knong lom se pe mo ki ki no mo mungkin mentoi ke ndai kembang isu di la ka di tang bang nyo ka mai la jong noi ki we pat long ki myo ju mentoi te haba kum ta ba chas kani ka long kum koi kal slam ba phila ban ai kam ai jam ki babon te ka no ngut i ki nong trai pibo ne hadu munta ki adon phangut ki nong tai te halak ki jong ki tanta te noi ba ngi le ban snu tu ta ba ya ni ka kaman ka nom don ki kum ta ka kam rep ken ka bala ban ai put kampun pha long kata ka kumong ta ke du kam ke du jam ka ai kampun dai na no ki unum don unu business nan apa the gen ubak kam ai kambun yo no pula ban ai kam hadu pha kan hun dai be na du ki kali hadu kinong di jingbam nang ta kinong di mo kheo hiyo nang ta kinong kum ki tu se ki ti ki than
hanya you bisa senam kiu ing Hai, kumu hai, kitu lah hai. yo bela Oh, kaya lah kan. kaya pateng ni ka yo kam yo jam teh Lengkap dia tang utu barat. Ndai tama tu nama sebu kinong di jan hayo ndak la yo sa gitu nama la liket lom kani ka telun teh kata ka kamai ka kaji teh Hai. kayo kam yo jam mo Te hakabede berkeni namar ngapet kat mila ya kai ni kani ka farm jong pi long kalak bon kalak he ba. Hatu pio kanono ka jingrap na ka sorkar ne kadi bapilek hi be. hadu nganta ngampat yo kono kono ka jing ya nama ka shem stom mo kam tam idon ni jing ya bang ayo na bitine department mo malai itu mak shem stom ma bangi ni de ge simat mo kinang sen ngim don haki kin hun jong ki society kita kooperatif lani kini kita mo badala dia ngapai bandon kan no kan hun ma ngai ba ga jaj bende jungi rangi sna kin hun pitip kanum ne sen ta kanum ne sen ma nama teng we minat bantai we minat te kia thudi yu nai ma we pat snusuk snukulut ka thinga dia ka snusuk tilong dai bola jom be ski kan ba ngayo ngatasan ngapan he ke Te kalak roy ba kani ka kam jong pi ba jas pidang dan keno ka jing angnot ka ba pi tharang ba pin bo kani ka farm jong pi ne kinu ki jing bi ba tmai ka ba pi kwa. na dang don sibun hi jing tumu bagi ji chinai kumbalang ni rasnya ta lagum nom nom don ka thong ba lagum nom no lai spat li gisnya de ban la ka sisnen nang ta ki masih nang kwai ban don sini masih kendon nang ta ki sia cha pa ngan bu nama bun nama ni ki beu kam tam ki jaga samo ki do gila biang ka balak si ka magaji ki kwa ban bam da kiwi pat mo kim de ki jo mo di khnang ba nang ni kan mi nang ta thang ba nang nu to ba la kum no ngala din mo bangan bu tum ka kenja training la de ban ai ji hikai ki we pas lam kiwan puli nang ta hang ni ka don pakal kin pe kum no ban ri ban yu kin yo training khnang ba lam hangkat ke ji puli ki khnam ta lam kila kam no segini ki kam mo ki ngam segini ki lamba kanum red mensin kanum du mensim te ki nama ngiri ban smutu sai ba ka kam da ban kadi ka we ka khana mo kata khana ka balam ba kalam ka ne be si junom be ma va sibu no ki khun na da ki lanang la start la ri simpio kam dei ka ba du kata te ti ka ne kim dei kum kui kamon da ngila temen la ni kum nim ta ngim la shu ban penya ngim la ne kam pa de la be kadi ka basuk na ki basuk tam ke kam tam ba non kam tan kata ka jiminot ka jing testom ka jing lan la de ma kam dei ka basuk kum yang ngau ngan poi hadu kani klimat ka manta le amar cibun gi jige ka jingim ijenge kendo mensuale ha ko bang neftan kom kitim sautuli masih kayin man sa ngem don ngi tialang mat masih ni syupia ni iwi kama ni shet ni sa ni tian to ya din pat ni sanang suki mo ngamba kata jing testom ko jing sha ka kamong telam nan kita bat ko ngi di ban snutu ba wangile e kini gi kam ngi di ban e bat bua me ka kam da ngim di ban siu le tang bagi yo pisa ngi yo kamai kanum poi sono ta Setelah baca kata te ka biade bat ka rap pat kum ki ja jingrap ka ba pidan ne. Hani babun kijingat ni kam pet kino ki bai de bat ki jingbam jugi jingai kumu pathau hadam nanta ka shayo phanka nanta ka biskot ki bai de bet bat ki kini ki jingai jomi hani Kamut ki yo bam nang tu hi. yo bab nang tu indak nila kila long gitu mo ndi kan bangin chu ni dia atat long nginum la mo do kata ban ni hapan beng gini jingai jang macam sakoi ba bilang ba ki jing tung jung ini ngim ju do kam pendon kam dawai hi ki de be ki organik da kasbo kum to Kalau cycle kan? Cycle. Sumpah sakta. Te ke kini ki jingri pat ba chest pi supply sha ne pi kuno pi penya yo pat. Ban penya yo to ka basuk pelat pi ki jingri. Ngimla ban pentap ya yo. Kasuk pelat. Kanum don kanu ka kam kan ban suk ban penya yo kum ki jingri jing to. Nai kasu sem stomingi ban ngimla ban pendam. Kum ki masih da kila alam kum kila don ki palok nila pawan pe ki kila pe kila nginot kam ban tension. Ti kum yusnya kum ta sia kum ta bun ban ngimla ban pendam nai. Kasudon malumala ka jing thut kalong ba ka do ka mo ki. Balong mentalong ba kum so ka kamla ta ban te la kam gani ka jing wan pelat chungki ni kisnya gimana ba mo. Ki wan la jing pang. Nang ta ndala jing pang mo kapen salian gi be non bam mo. Ti tanga ta bangit snuk thut no ba ka do ka hiya mo ta. Ngai banong ban penya ye hat le tang ka nang sto ngin nom la ban pendam ngin nom la. Nang idon sa si spangut ki bakunga ngin nom perla ki ban pendam.
kadang dawa hatan ma fisno tu kata ba da piduk ne spane pilong kumnuk no kabam de don comeback don comeback da pidesa mano he han bakan no kabam don comeback na kata kada long kabam man ui don comeback te na kada nginum la ban pendap kam don jike ban penyai Astagfirullah. Tengi karman ba lingba kani ke video ro lang makan ai man CMT kiweru ba tai namar menta barok ngi akran sepang ta jing kerdok kam andre kam tam hawas ka jaka ngi na on kadang pahu dai te bakinya pai kmat nak sekarap karyang ba kumbalong sawai sa bentajong kari India ma kuma Punjab ki kunong rap kilong ki beruspa kibek ki diang rengi pat ngi ba nyim so sorong bagi dinong rap ne pi kum no ba chas kalong kum ni kalong kade haji inu ko jat beliau jungi hateng gikun gisngul aran banyatu ba imi pa di no nơi ba kampat ngam de ke jimut jing pakhat jing ti ba kidi ban sngu soyong ba kidi gikun jing no nama de leng ba jung no kisami kini upsa ba bon ja ki amale ki minister neng alam ye kan ba de leng ba jing no la khan ki no ngai jana ba num don kita ki ba sakoi kalong ba kaya kecuk Gede ban kala no gani ngai sajong kai baki kimi pa ki jong ki kun pule ba pin yok kam mo ba pin yok kam kimong kun pule ba pinang kristan te yok kam da gini ki kun gila pule la sai ki mo chi ap milen ti be ataka kam soka te ka sem sitom nai ka jing pule ngi di ban soto ba pule ban nang ban start nama apa pila anang la start kam don jing ete long ka kala te ka tu jing im ki temen dai nu ban kalong ba kila start mo kila anang ban le komputer kila anang no stom long ka asuk na no stom te di kade be ka tu ba kal angam te ka tu ka jing mo ju pakhat ban puli ban yo kam be te dei bang i puli bang niang lagi jong ki jan sa ko long nin sem man ta long ki kun sam la jong i kis ile an ki don tu man sim la an no tang tang ni la ada BA la ada graduate te ban ngan le bat mo keo ngan le gap ngan le tai las ngole an te long bala snow la jong bala mo noi gi di ban snu thu ba katai jing nang start ka nom pen poi ngi national ma de ban snu thu ta ba ke tu ki certificate degree ba pidap master ki tu ki de bitang ki ba ki mi ki pa penut pisai pi kampat de ka challenge ka jing im joki ta na piladat de gitu ba hang ta sa snu thu ba hang nung ngan le hang nung ngan yang gum nung ngan kamai hang ta kin siam jing le kadi ka kubor ka baklan ba kata si para samla te hasor ngi kren ba spangani ka mental health ka stress ka depression ne de mas naman chini lang ka pangat kalong refreshing ba te pi don i wadang lor kata man ken halo kata benta nastomat pelat nama sipi ada PM ke jing im ke ba hakin nong kendong pisno ba pej mo kum nga awan hang ni kam de than tam ba long pangan kamai ngan yo noi snow ba ka ta jong la jong kan kham im sen se nama beling in apong ngum tan ma kum ni ba sa sakinong kendong kumut tang begini jing jim dop long ngilai ngim don ban pakhat ke ta ta ka pisa la ni kinu ngim don ban pakhat nama ba ka thia ka dem ka biang sangi bum don lan mo tek nhiều ba jing la thia no nam step asya ban kini siang la khi bila rangi shong si jaka so pat teng si je pat yo thia min step la khi khandai spho ba je de ka tu ka ta no ka jing ko jing khia ji ki don gini ginong ap ma si jonga ka la tamman ha PPE gi maki man kasni ki ya jan lai so kilometer but kim ji opang bitin kim ji opang nama kibe masih shalom nga kila sa nga mental san snem padon sinu banau yali bu hostal padon dengan iba ka jiko jikia gi gidon teh kamariang hi kahil ki hoy ya hadu mental san snem gi imat nga kim pat ong ya single hostal bitin pat jipang yo isin dengan iba nga iya ki teh ba ka jiko jikia ka don kada umut ka phe sipun kin la dang ngiyo banwan mo nai jakaso ngin wan no seki kham no gondong mo kam tam ni ki khna no gondong gi bla na la star kim dei ban da puli ban im sai so ta wan phai si snong jong la jong le phi ingi dam bon bolai di saka jong isine bon bolai ngim pan la pan kam de ani kata kalong ba kata ba ong pin ba chas nga sngo kalong kong san ba namar hasor ngi kala khim pala ko gala kardo tang ka jaka sa rok la ya bit la sendai ma kamong healthy su kala asmal tung de te nga try ka de ong pi te baki di ban wan pai sala shnong bangin seng lagi jong ki kama te kombo pi ong pi kin won ki jing te andre ni de ban ya chiprang te ka try ba chas ka jing ka ba juat tam ka ba pi kenduk ne ka jet kam ka ba pi de gede kam ka bangila sa ka ba juat dan ba juat tam na gede ka tai ka ba
bagi sem stom dah lagi kwa ban nang pen he ka kam golong kan bampor bin no nama ba ni nong duna kalian kapisa teh kata kali ka problem ke bak madu teh mai ban penang ban pin set up ni le tu gini jikam kono kaman pawa pin don jinge kini jing bam gi ngin don jinge de betang kata ba ni sngo jenja kalong ba ni duna kapisa teh ban mo aji sha ka kam kat sam stem aku stem se ko along da kumai mo long kalong suki mo bahkan ayat kanya kita de jinge tadi bangi penduk te setelah cubon buat chess kini gajing keren te mangit bangin yo kawai pat kesni kawai pat ke episode ke bangin ya wan biang hasai sen pat ni ka farm ke jompi la yo cubon gajing mentoi bat nangit limba ni ke video kan shisha kan aiman sim ni ki pepat ki para samlama te shwa bangin yo ki kentien kado na pi la kalong ke kenja ka message na ka kubor ki paradi ki baju pet ki videos ki jongi ni dan kliat ki tiar be ba pilak wan batai pilak matai uni bachas tu de sum uba ki temen man dai man choi ki ju penot kam ba ki lebe man oh komot in sabuk dosit na ne sebut dosit te umut ki so ma jone ki ki te iskei ki tu ki kiat ki ba ki lebe man chan dai bat kum kini ki jana man ta phinom yo shu phinom yo shu ni komot uni pi yo na uni long pi ap thit ni de ki temen man choi ala da ki spas nem ki bu ikini di chupat hiar pateng hiar pateng tengah sesiupan no mo nama ba kin kwa te ban bu ba kitia lain ju penun kam su mo te hanga pan long ngas tenak ba yo gini ki dia ba men chua long ba ngas ngu tenak thodu kata ta balong ngam kwa te ba kin du jai kin tu ngabu ngasuma be ki te bila batayu ni buat chess ni quickly ketung ke jing tu teman la don aspas nang ne komot kan hiru ba de yo pateng siu ai ki ba kim penon kam siu ta kila sibu sindong tengah pan ngai ngasuma ke yakin ma yo siu nei ko ni nuat menta wadanga nang sin kong nei jing im bangan sayo kum ni ngi yo nama ngajuat be ki ni gitia jing men bare men chuan mangas tunat no bang nei ja ta ke jing long men bare mo ngas tunat gin man bu tunat kum tu ban sa kan mau pateng teh Kuli shubon buat chess ni kermen pinang dan let's say kambon ro buat pinang yo benbuk preserve kima te kuli shubon buat chess te ai se ka kubor ya ka ki parari kamdam para samla ke ka ba pidan ban ong ka ba pidan amen sim ba pin ai men sim ki ban encourage ki la ne ban kanu ka message ka ba ka ban ai kam tam e gini ki kun samla kan ki bala nang la start ki bala bian ke ji pule ngas ban pha ka kubor shaki kalam ba ni dei ban yale ban len la de ngim dei ban ong ba ngila pule nim don chenu ka kam balai ka don kam ngi kalong bangin ya sha ban ngim dei ban pa khat ba kanu ka kam ka ba ngi stang menta la sha ngila long be man be nginum la ban long ta ki jing ai ki ba kom kini kendu ka jing im dupi bat haba ki samla ba ki pek nuk sai no wat pek undau la long la bet la bian no pek ya ka jing stang jo ki stang kum no ka jing im kin yo men sim kim dei ban du jing ka man ka jing im ki ba ngim don kam don jam ni shisong ni ka kam ka jam ka bun kam tam ra ki don hanong kendong le wadu plang u de ka pisah ta ma u plang mo ki jing ki bam ti ka pisah ti ki di ban ngam ba ka ni ka kam ba ma pitip ba ka kam ba tumut ka di ka we ni kam polong ba de u bud lom ya ka kamai ka kaji nang ta ka kam ka ba la ban ne pateng ya pateng ti kim di ban chu du jing ka man ba ki lo biang ka jing puli phai sa kam tam hi hamba mentale ka so ka ke ha ba mo gi no ha ti kediban phai bha se ka ni kam ma ka bun ni kalat kalenting ba pri mo tambang ngim don pate kita ginong te ka ni kam ka ni benta di satu ika message na snuban kubang ak snuban pha si kini kisnong di badang lam hanong kendong no ba ngim de ta ban ya be than ni ka juk lalong ka menta mo advance mo ba ngi di ban im kum im chatting in ya pan klein ka ni ka kam jing ka kam hapos nong gim de ban ya pa king than nama kadi tang kani kalat kamai kinong kendong kisnong kadi kalat kamai kinong kendong ni teng habangi im kani ka juk bentang ya hapai ka juk ka ba mansua kumnu ki teman mansua ki tengah tai ko beli shubon buat chess nga kerku kodok e pi bat ngaduai ba ble kerku gini gijing ri jong pi pinang roi parum pare bat ni skam kani ka farm jong pi ro kanang yar bat kanang kumba pi ong mane ba pi trang ban bu ka training center ma te ngangi skam bon wat na sor ki aban wan na kani ka center ba kin yo e ki training ki ba pair ma
Dia kulis shibun ka por bokador jong pi bat ya baphisha subhai ngi bandrung ha kani ka farm ka jong pi bat ngelio shibun ki jing toy bat sistem pat kulis shibun bachas. Ma.